Hello my dear friend and welcome back to my channel. Te wat nam so area mata singi ani tu khana yapi iwe pa iwe la se ba yo I ba sngap ye ne ka voice record jonga kani kan dei tangka recording mo kanam don video ye dei la se to sudan hi kini mulu malang an mla ban ring ye kilum kiwa la se mata singi pinga masupani yapi ta hanis rock nomor bale banga ngakwa ban ya thu khana shapang kawe ke jingjang ba mo wang ju sham kum khamtam kumangi jinglong briu kubamla ban biang le se la badong ke ngimat suon kijing kijing tunju kilentia kijongi baman la sngi ngashkwa ban penshai kindet kalong ba nakai gadau ba nakapor shakapor ju yo I ba kajing sha ban ben kajing sha le ben khamtam mangi mo ipara khasi khara lese ila banong no ba pe katu kajing ja hamorong keneng katu kajing ja te hoi ngala banong ba kawiru kajing dawa jongki kedai ka ba don kam na banta ka bet ka biang ka yeng ka sem apila yo I ki social media ba pero ndai na kaliang ka jonga ru ngam sngula bangan susngap ya kai ka ba laja khamtam kum mangi bangi ringdon kata kaman sim brio kaman sim sosnei tangba kaman sim ka bangi don kaman sim yarap kaman sim ka bangi kwa bangi no senyang ya ki parado prasnam khon ka bri nyutrep hendrei kata ka jing no senyang jungi ha ka jing bamdon kata ka kam ka bangi laban ai bat bangi laban no senyang ka kam taki kam ki babha le se nyimdon ndrei ki badon kam siam ban no senyang ki badon hakabor pakila ban yarap ndrei kinom phai khmat kawai kalong bai ba ha ka jing im jongi hi ki brio tang badon jing mantoi wei arngut ha ka ta ka jing yo nong le se kolet ki babuan balang kawai ba sokhya kalong ba akane ka por ka pamantang iba na ka por sa ka por keyboard snong ro company snong aka jala jongi hibra owe ape iman kala I kemba kala sedang telur sepapalan bat kala sedang sunjor hiru namarba babun balang hi ki sarkar mo ki badon hakabor ngai kim da khen kor su kim da khen snap su kata ta mo hapren ka tu ka jingja hati po amaurang keneng nomor ba kama suong ne epi sesien biang kajing mentoi kawan lingba iwe arngut shimet kajing yo nong jongki ndrei kim salia wat ban yabam para mangiru mo para khasi khara para do prasnam kumbang I nakapor sakapor kumbadon ki baong ba hakaan utau thlen umdon su desimo nadu manswa tau thlen umdon hakari khasi jongi ki babuan balang henrei katkum ka khana ka story ba manswa mandai ki yong mogdon tau thlen idon kita ki taru kidon kita kini kita mo te katkum ka jing sngo jonga hi nga sngo ba hakane ka juk ko manta pat wanda u tau thlen ba penmentoi ya kaplia ya ba penmentoi ya kapla jongno re jongno shimet tau de thlen khasi uba ubam tang yangi ki para do prasnam marba uta umdeu thlen ubam yakasnam pila ban snuthu yakata ba thlen umdeu ubam yakasnam manta umi sau thlen ubam dagaspa kabari kaba lesi kaba ngimla ban tip henrei da kaba penshan bat pen sosat yaki para do prasnam ki jongi bade da kaba penjenjar ese kambos ongno ngidawa ya ka hokruk ngidan kamban mi surok ngile ikanono kam kaba baha ru ngihap mi surok menta haba ka sarkar ka ong ba phimde binya khi de ki ba hasrok bide banya da kita ke kendon ki balong ban
kila banya ki dak ba jai oh sorry mde dak ba jai long banya demand nak sarkar henry demand shu sakat no sin namar ba menta ki politician jangi ki hespa ki badan hak sarkar jangi kebabuan hi babuan balang hi khamyo nong na kini ki bar jala ki bawan hak ne ka jala ka jangi sakawai wat nam yasngo ye ngasngo ban ai kublai shibuan e ba kawai ba hak ne ka jala ka jangi ru katne ka ne ka jala jangi ka ding long kumne bang ding la banya ki ding la banya mi surok kawai kalong ba kawai ru kadai ka jingdon ju kiseng balang bat kawai ru kadang don kamen siam yatli kamen siam shirhem bangin yami surok la kadai kishinrang ne ki kenthei ki khun samla ki badang don kata kamen siam banyarap ki badang don kata kamen siam no senyang wala da kimla ban no senyang da kata ka spa ka phau la ka mosyong no da ka kam ka jam henry ki no senyang da kamen siam ka jing sngolem kamen siam ka jing sngorit kata la long lupa ka jing kerku ka bakrau ke henry nga syong e pi ba utau thlen spa uding don kamut uthlen spa manta udon ubam tangi kita kiba kibam don spa la banong namar ba ila ritren de kita ki brio ki banabar kini ki marwari kini kita kiba hespa kilari da utau thlen ban penbam ban no tang yau para khasi ndrei men syang yong u khla jat ubam de do snam khasi umla ban ritlen kathlen kambam re snam ju haki khana men shwa ndrei udkhar manta uri da utau thlen spa uban bam klano yangi ki para khasi lemba kata ka jingyo nong jongki iwe arngut kata ka jingyo menta bade kalong ka jing sosat kalong ka jing du nong ka bakrau yangi komu khun khasi khara le semo bangi bala hok nitri hok ndala de ka por election ki khlei ka kentien ka bathiang bat kentien ka babang henrei nga skwa pan kuntu phiru sen na kane ka video jonga lese haswa bangan pan kun no pa nangne shikmat hi kumba phila juyo ka jing hikai ka pair na ka yeng na sem le se na ki parlok prajor khamtam me na ni jing pensha jonga barit ada ilong ke basngo deiru pisngo baban bat ada pisngo ka balai ru to kentaj ngam sngo dan jing pair tangba amata yepi next lada kinwan biang ban penbi kum kini ki jaj brio ka bamut ba phila ya sngo thu hi ngam don kam bangan pensha yo le se kan poi man saka ka ba poi sika jingkran ka ba light mo tele singa skwa bonong yepi hang ni ba galong kat balong ru kai ka ba don kam ba brio khasi unim ha kane ka jalala jong ka bamut bangi haban mi be kino no ka jingem saw ka jing tu ka snam surok hamadan hamadia te misayo ya kata ka jing job ru kadai lingba ka jing job ba coordinate sat ha kata ka jing im ka jongi ba nado ba ki brio jongi kat ba pempat yo ban song ha ka suki ki ong ba idei tang mangi bala banyarap yo pai ba babun balang henrei bawan ka jingja ka snusi ka banya yap khaw banya yap ja ki pai ba omdon kum kita ki brio ki pa phaikhman henrei nga soban ai kublai ru katuk anengut ki bala yarap ki ba sport ki ba yalap ban kran lem sapang kane ka jingja lagi para driver ka jongi ngaru ngadei wei dukhot jongka all khasi Meghalaya tourist taxi ngiru ngi demand yela ka jong ka jing duman nangta ngisutu ka jingim kum driver ngidon kata kamen siam banya tray lang banya tray shirhem kumki pra driver lagi de driver truck ane ki driver taxi tingi kwa ban yetri lang kawai ka let's say ha kawai ka shatri te kumta ngiru ngim kwa bangin ya spread sini stay tingin ya tray lang la kalong la dei bangin yo ba ya ka jingjob la ne ya ka jingrem ru te nginnam karandian te nakaliang chonga I full support ya kitu kinong nya trong te wanam sngawi ai nakaliang chonga ru let's say nga khlam yo ban le mi khmat lem hang tu handai ka dei ka jingbun kam shmet ya sung tu hi idon kam man bala ban sngi ngidon kam ru ban pej la hayeng sam nani hang ning tai te khublei shbun ya ka jing support lem mapi mat ki ba subscribe ya kana channel ko jongaru asobanai khublei shbun map yang ala danga bakla hakaktin ka thli kam ka jinglong brio nya shbun ka jingduna andrei habang sungthu bang ilong tang ki brio ki baduna ya kai ka baduna ngin pendap te khublei shbun te khublei kur khu pi baro watnum ya komen perlok ki bas kinu kentien si mo
lesi ladang abakla pi hikai yang ladang apa ladang dangduna to pendap lem mapi iwei pariwei bapet ui kana video janga hublai shibun hublai sha jarngo pat pinyo ya kamet kabakot kaba klan kaba shat kaba khiakrat tam kalong yang kalong sem pinya bit yang kakamai kaji kajong pi nakapor por te hublai undon kat lemat pi ha kisni por kibadang wan paro hublai